ngangai perlok bakhandai pau persen na phi ki bapet ya kene ka video pidang don yela ujong kupa bat ngasngo ban pan map na phi kita ki 10% daka jing sngo lem namar ba phim don show yela ujong kupa kala ban long mo bau kupa jong phi la khlan no lane kala ban long bau kupa jong phi ukhlem ri ukhlem sumar bat ukhlem sa ya phi na do ba pidang rit te menta perlok pet ya kene ka video hado bandakut pintip ki kita ki henyau teli ki jing kili ki ba pide ban kili na ukpa jong phi te na ka benta kito ki perlok ki ba 10% ki bom don show yelau jong kupa ngangai ba piru pin salong kmi bat pin salong kpahi la shai la shisngi te na ka takadaw sngoba pet ya kene ka video hado bandakut to snga menta yakine ki jingkili ki ba pide ban kili na kupa jong phi bat wat klet la ne wat pep ban ngap ya ka bahenyo namar kata kalong ka badan kamba ka jingkili ban nengkong kalong ka ai kata ka jingsa kan mau ka bas ngo tanatam ka ba pidon syapang kupa jong phi bat uparat jong phi ka baar kalong ka ai kata ka jingsa kan mau jong phi ya kapor ka jinglong khana jong phi kabaki kena menta gimla show banyo ka jingli kabalai kaba pinkli na kupa jong phi kalong ki ai kita ki lai tli ki jinglong ki badon kamba haka jingim jongi kum kibriu kaba saw kalong ka ai kata kapor kaba pisngo sarong tam na kabenta jonga ukhon jong phi bat ka jingli kaba san kalong ka ai kata kaba phikwa bat ka ba phitrang baki khon jong phi kin long lane bakin don haka jingim jongki ka ba henriu kalong ka ai kata ka jinghier pateng ka ba phim kwa bandu no haka yeng ka sem jong phi bat ka ne parlok ka de ka jingkli ka ba henyo ka ba phidon kambha ban kli no kupa jong phi bat kalong kumne ka ai baka jingim kala hikaye phi syapang ka jingya samla te perlok kito kide kita ki henyau teli ki jingkili ki ba pide ban kili na kupa jong phi wat klet mo bat wat le rain ro ban kili na kupa jong phi te khuble sibon perlok ba phila page bat la ngap ro ya kene ka video te ngobha ban like ya kene ka video bat sa subscribe ro ya kene ka channel ba pinyo ya ki jingtip bat ki jingstad syapang ka jingim khuble sibon